Uneu khulung wat lada udon hakarta ka badanglung penban ulahab banyaj lengba ya kalenti ka bashitam namar ba ulayo ya ka jingpang brain cancer hangne phila banyo I ba uneu khulung ula pen I ya ki dawai vitamin badru ulaong ba kine ki dawai vitamin lembar ka jingirab ublay kala penkhia na ka jingpang brain cancer phila banyo I ya ka kmi jong uneu khulung kabala sakhi ke jingai lenti ukhon jongka bad kala ye tho bah ka ban ningkong ukhon jongka ulayo e ka jingpang kthakli bad kumju ru ula pri bor kumta kila ya lam ye usha u doktor ban pha check up bad habala le e ki test baro ki doktor ki lam ba ne ukhunlung ulayo e ka brain cancer bad ru dai ha ka 4th stage kene ka cancer ka tri borba ha ne ukhunlung bapli bad ki doktor ki ong badai ban sha sumar kloi kat bala hau benai mat sa rajar arpau ula sha sumar bad namar ba ka kansar ka rajur umta hau benai april lahab banne ya ka brain surgery ya uni ukhunno haswa banne ya ka surgery kikmi kikpa jong u kila lej ban pha check up ya ukhun jong ki hau doktor khman namar ka jing thakli bad ru ba upri kha doktor kman ru ula phale ya ka MRI test but ka results kalang kumju ba ukhun jongki ula yo ya ka brain cancer hadin ka surgery ki kimi ki kpa ki la yalam ya ukhun shala yeng batang arbanai ba ula sha sumar une ukhun lung ba pli umla ban kren na penkhi ya ka sentur namar ha ki benta ba sharum ka sentur ne ka lower jaw kala lok no naka daw baka cancer kala po shadu ki benta ka senturo bad ki hap ban ajing ba mi o leng ba ki pipe umla shu wat ban kren kala long ka por ka ba ba ya u bad ya ki kmi ki kpa kumju ban yo I ba ukhun jongki ha ka jing thia pang ka bajur umla ban bam ki jing bam ki ba bad umla ru wat tang ban de ki kmi ki kpa ki la bangila duai jur rengkat bad ukhon jongi pa ublay unpa eki kamba nale ya kino ki kamba nakabenta ukhon jongi ki doktor ru bad ki doktor badai pej eki khna bad ki doktor basumare kinong pang kansa kila aijing mod engi banle ya ka chemotherapy henrai kine shilok kim kwa ba ukhon jongki unle ya kane ka chemotherapy namar ba kinget ba ublay un penkhia ukhon jengki bad unle eki kamba kumta man ka step bad man kamien kini shilok kila doai rengkat bad ukhon jengki na ka benta ki kamba hadin artayo ba kleminot ha ka jing doai kilas dang ban yo I eki kamba ka jing khenyo ha ka men ukhon jengki kilas dang banja bad ulala ru ban penkhi ne kala thia dalade bad ulala ar ban rukhi hadin lai tayo kat baga kmi jung u kadang penkre ban ai jing bam baru ban pendi dawai lengba upai ka kmi jung u kalayam ha ublay ban penkhia no e ukhun jengka badru kalapan no ublay bagan yo sngaw be ya ka sur kren ukhun jengka batkat ba kadang penkre e kita ki jing bam kalayo I ba ukhun jengka ulakhi dalade ban syong badula khod e ka kmi jung u mei phila ban mundur ya ka jingkemen ka kami ban yo I bo blay ujubab ki jing duai jongka kala kudup ya ukhon jongka bad baro arngot shikmi shikhon kila duai ban aingo ya ublay namar ki kamba jong ka jing penkhia kila je shisha ki ummat jong ka jingkemen kila jaw na ki khamat jong ka kami ban yo I ba ublay ujubab ki jing duai ngisngaw ya ublay bagi kamba jong u kidang yai jia pitip na ba ujisu udan hagi jaka baro pada pila bandua ya uha kano ka jaka dala dehi da ka jingay namar uyo sngaw ya pi shisha men shwa ngi juyo sngaw bagi ba yo apang kansa ki day tang kito ki baladan sau pau snam shaneng henry men tapat ngiyo I baka jingpang kansa kala kenray bhawat apdeng ki khulung khanna kawai ka day namar ka jingbam ka bangi bam day ki ba la shuai dawai pat kumju ru ki bun ki khlung ki ba yo e ka brain cancer
Laban ong day na ka radiation jong ki mobile phone habagi khulung ki penlut por ban yele games bat ki wede ki jing penbernya ha ki mobile phone kane ka radiation na ki mobile kakta e ka jabi yang ki khulung khanna bat ka bas ngau si ki babun ki khulung ki yo e ka brain cancer ne ka eye cancer shisha ngi em ha ki sngi ki ba e bha ha ka banyar e bangin yo ban thit e ki jhur ki jeb klem dawai bat kum juru ka ba e ban im klem ki mobile phone kumta ngidai ban kan mau bor ban duai ki jingya da ublei ngidam kam ban pediang da ka jingyan ka bala kum bala tho ha umar kos kala nong ka bakhat nriu berkhot ka bakhat pra bala rangi bam kano ka basniu kan om pen man saw yangi naga benta jong phi ki bayo e ka jing pang cancer wat ada ki doktor kim ai jing karmen shu wat klet bok jisu pen khia pan wat ya ki nong pang balakut ka stage ken mau ya u Lazarus u jisu udang pen impat ya u ki stage ba ai ki doktor ki dei ki bashisha hendai kum ki briu habangi duai tumin shania ha ka report ka ba u blei u ai diang ya ka jing pen khia jong phi ha ka kerteng u jisu amen.